Ban ïai plie ïa ka lad ka lynti ïa ki hep rit haduh ki samla ba kin ïoh ban sei madan ïa la ki jong ki sap ki jong ki, ka Mawroh Sports and Social Cultural Club ka la ïoh ban pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkmen kaba shi taïew mynnin ka sngi ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2024, ïa kaba la tip kum ka Mawroh Week. Ha kane ka sngi la wan ban pynhap pyrda ïa kane ka taïew lehkmen da u Bah Mayralborn Syiem uba dei u MLA ka Nongpoh Constituency kum u kongsan, u Bah Matthew Makdoh kum u symbud kongsan, u nongïalam ka club u Bah Carmelo Rymbai kum u president, ki nongïalam shnong ha ryngkat ki paidbah. Ki khun samla jong katei ka shnong ki la ïoh ban ïashim bynta ha ki jait jingïalehkai bapher bapher kum ka singing, dancing, quiz, debate bad kiwei kiwei de ki jait jingïalehkai. Haba ai jingkren na ka liang ki nongkren ha katei ka sngi, ki la ai ka jingïaroh ïa ki nongïalam katei ka club namar ka jinglah jong ki ban pynlong ïa kane ka lympung ïalehkmen ban pynïalehkai ïa ki khun samla namar kane baroh ka wanrah ïa ka jingïaieit, jingïajan bad jingïatylli hapdeng ki khun samla jong katei ka shnong. Don sa ka jam session ruh. Tip la don DJ ne em, ngam tip. Te nga trai baroh ngi angnud ban ïa shad shibit bad ngan ym shim ka por, hynrei kaei kaba nga kwah ban ong na ka bynta jong phi ki ka Mawroh Sports Social Cultural Club, ïa kaba nga sngewbha ban ai khublei ïa phi namar ba phi la lah ban pynlong ïa kat kane ka program. Nga sngewthuh ba ban pynlong ïa kum kane ka program ka donkam ïa shibun ka jingïashim bynta, ka jinglut, ka jingsep, ka por, bad khamtam ruh ïa ka bor pyrkhat ban pynlong ïa kum kine ki program. Namar ngi sngewthuh haba long kum kane ka program ngi donkam hi ruh ban ba ki khun samla jong ka shnong kin ïashim bynta. Te nga sngew ban ong ba ki khun samla jong kano kano ka shnong, kano kano ka bynta, ki long kum ki syntiew, kum ki per sara ha ki kper. Ki don shibun ki rong bad shibun ki jait. Bad ngam bakla ban ong haba nga la ïohi ïa ki jingïashim bynta jong ki khynnah, ki long ki samla, ïohi sha ïa ka sap kaba pher bapher kaba phi don. Don kiba nang ban rwai, don kiba nang ban shad, don kiba nang ban leh model mo. Bad shibit nga trai tip ïa don nam don ne ba leh model, Miss Mawroh mo. Don mo. Te, oh good. Te nga trai kita kiei kiei baroh ki long ki contribute na ka bynta ka lawei jong ka imlang ka sahlang bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga sngewthuh ba kine ki jingïashim bynta ki long sha kum ka jingthrang na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew. Mynne bad i kong Rymbai nga dang ïashongkai nga dang ong, tai ki khynnah mynta ki shlur sha phi. Phin ong ka rwai ruh to, shad ruh to, kim salia sha. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba haba phi shlur ïa kaba bha te bha palat. Teng teng haba shlur kum shlur ruh ïa kaba sniew. Dei namar kata ki bun hi ki khun samla ki kum ngop ha kiei kiei kiba sniew jong kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Te lehse kane ka jingshlur ka jong phi ai ba kan long ba phin shlur tang ïa kaei kaei kaba bha. Bad kaei kaba nga sngewthuh ka long ba lada ngi shlur ïa kaba bha, kaba mut ba ngi lah ban contribute na ka bynta ka future jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba ki khun samla kiba don la ki jong ki sap phin pyndon, phin pyndonkam ïa ka na ka bynta kaba bha. Bad kaei kaba nga ju ong ka long ba ngim shym la kha ïa ngi ba ngin kha ïa ngi tang ban long engineer lane ban long doctor lane ban long mo ki riewheh riewhaiñ. Hynrei la kha ïa ngi ha kiba bun bynta. Bad nga sngewthuh hi ruh ba ym shym la kha ïa ngi ban long ki nongtuh mo. Ym shym la kha ïa ngi ba ngin long kum ki ban leh kam sniew. Hynrei kane ka pyrthei kaba ngi im ka long kaba sniew haduh katta katta, kaba lehse namar ka jingshlur ka jong ngi la pynlong ïa ngi ba ngin jied ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Riam ka beit, ki jingkylla ha ka jinglong, ki jingkylla ha ka imlang ka sahlang, ki jingkylla ha ka pule ka puthi bad ha baroh ki liang. Dei ngi sngewkmen pat ban ïohi ba ki para nongshong shnong kiba ïeit, ngi pdiang ïa ki juk jong ka jingkylla. Hapdeng jong ki juk jong ka jingkylla nga sngew ban kyntu ïa ki samla kiba ïeit eh hapoh jong ka shnong Mawroh. ba kita ki jingkylla kiba ngi shem ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, to ai ba kin long ki jingkylla na ka bynta ka jingbha hapoh ka lawei, hapoh ka shnong ka thaw, hapoh ka balang, ha ïing ha sem. Ki dei ban long ki jingkylla na ka bynta ka jingbha. Ki don shibun ki jinghikai bakla kiba lah ban dei lyngba da ki social media, ki lah ban dei lyngba da ki khubor, ki jingpynsngewthuh kiba bun rukom. Hynrei kum ki nongshong shnong kiba stad, ngi dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka longrynïeng. Ki samla kiba ïeit, ki don shibun kiba, ki khun samla jong ngi kiba la ngop ha ki jingmlien kiba sniew, kiba la ngop ha u drugs, kiba la ngop ha ki jingdih pynbuaid, kiba la ngop ha ki jingbam, jingdih duma, ki jingkyrni, ki jingmlien kiba sniew. Hynrei ngi kyntu ba kum ki khun samla ngin kiar na ki jingmlien kiba sniew. Ka Mawroh Sport Social and Cultural Club kaba phi don, lane kum ka seng samla ha kajuh ka por, ngi kyntu ïa phi ba phin shim ïa ka sienjam na ka bynta ban long ki nongprat lynti na ka bynta ka jingbha hapoh shnong. Nga sngewkmen ba ngi ïoh ban ïakynduh, ban ïahliew jingmut bad ki nongïalam jong ka club kum ki samla na ka bynta ban pyrkhat ïa ka lawei jong ki samla hapoh shnong hapoh thaw. Haba ngi peit ïa ka kyrteng ka Mawroh Sport, ki kam jinglehkai kiba pher bapher, ka Mawroh ka dei ba wan shakhmat. Social and cultural. Mynta ka sngi ngi don ha kaba kum kane ka program ban pynshlur ïa ki khun samla, ki jingrwai, ki jingshad, ki games and sports bad kiwei kiwei. Bad kumjuh ruh ha kaba dei bad ka imlang ka sahlang, kaba dei ki jinghikai, ki awareness program, ki seminar, ki workshop kiba pher kiba pher kiba ngi donkam ha ka juk kaba mynta. Namar ma kumba ong ïa phi mynne ha kaba sdang, ngi don hapdeng ki juk jong ka jingkylla ba ïalehse jingïalam, ki jingpynsngew, ki jingpynsngewthuh kiba pher bapher kiba ngi don, kiba ngi ngim lah ban sngewthuh ha ka rukom kaba dei. Kum ka nuksa nga la ju ïoh ban ïasyllok bad ki nongïalam jong ka seng ha kaba kumno ban ai ïa ka awareness program ha kaba ïadei bad ka National Education Policy, kaba dei ka policy kaba na ka bynta ka pule ka puthi hapoh ka ri ka jong ngi baroh kawei. Kiba bun ki kmie ki kpa, kiba bun ki khun samla ki jong ngi, bun ngim pat da sngewthuh bha shaphang kane ka phang. Ka dei ka mat kaba kongsan bad nga ngeit skhem ba ka seng samla lane ka club ka jong phi hangne kin sa shim ïa kane ka sienjam bad na ka liang jong nga kum u MLA nga la ïakren bad ki ba ngin ïadon ryngkat ryngkat bad phi ban ïarap ban support na ka bynta ban sensitize ïa ki nongshong shnong ba ngin sngewthuh ïa ka jingdonkam, ïa ka jingkordor bad kine ki jingkylla kiba don ha ka pule ka puthi hapoh ka ri India jong ngi baroh kawei. Te nga ngeit skhem ba na ka liang jong ki nongïalam phin sa shim khia, ba na ka liang jong nga ngan ïarap ïa phi katba nga lah na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kita ki program bad kiwei kiwei ki por ki ban wan. Bad ki dang don sa ar tylli ki mat kiba nga kwah ban pynsngew ha ka jingïakynduh ha ka sngi kaba pynkhuid shnong bad ka shnong Mawroh hangne. Ka la don ka jingïakren na ka bynta ban ïoh ban thied ïa ka kali kitñiut. I Bah Pel i don hangne kum u rangbah shnong, Bah Balajit kum u secretary, seng longkmie ki ïa sakhi lang ha katu ka sngi. U rangbah dong u Bah Lambok Rymbai jong ka dong Lumthuri. Te ngi la don ka jingpynbeit ha kaba ngin ïoh ban ïarap ïa ka dorbar shnong Mawroh na ka bynta ban thied ïa ka kali kitñiut kaba thymmai. Te na ka liang ka jong nga nga la kular ban ïarap 2 lak tyngka. Te ngin pyndep ha ka taïew kaba nyngkong jong u bnai February. I Bah Pel, i Bah Pel lem bad ka dorbar shnong, ka executive committee, te sngewbha ban wan ban ïakynduh. Lane ngin ïa pynbeit ka program hangne ba ngan wan mih ma nga ha shnong jong phi ba ngin ïoh ban pyndep ïa kane kawei na ki sienjam kiba rit na ka liang jong nga. Ngam lah ban pynthied da ka kali kaba thymmai, te hynrei ngin ïa snoh lang ban siew ïa ka down payment. Hynrei ka ban pynmih suki suki na ka bynta ka jingkhuid ka jingsuba ha shnong ha thaw. Ha kaba na ki longïing lehse phin ïa kynshew lah ban dei 20 tyngka, 30 tyngka, 50 tyngka shi bnai, bad phin kynshew ïa kane na ka bynta ban siew ïa kane ka installment man ka bnai. Te nga kyntu ïa ki nongshong shnong haba ngi kren ïa ki activities, haba ngi kren ïa ka pule ka puthi, ngi kren ruh na ka bynta ka khuid ka suba ha ïing ha sem, ha shnong ha thaw. To ngin long kiba leh khuid ha ïing ha sem, ha ki dong, ki surok shnong bad kiwei kiwei ki bynta. Bad kaba ar, ha kaba dei bad kawei na ki mat kiba la sah slem hangne, kaba dei bad kane ka lynti kaba ïasoh nangne na Mawroh kaba mih shapoh Umbuda, kaba dang sahkut hangne ba kan suk ka leit ka wan jong ki paidbah. Kane ngi la kynthup lang ha ka estimate kaba ngi la dep ban pynkhreh na ka bynta ka surok kaba wan nangtei napoh Pamlopong, kaban mih hangne Mawroh bad kaban ïasoh ïa kane, khnang ba ki nongshong shnong kin suk ba na ka bynta ka leit ka wan. Kane ruh ngi la kynthup lang ha estimate ha kaba ngin bud dien ba kan urlong ban suk ki nongshong shnong ha ka leit ka wan. Bad i rangbah shnong ruh ngi dang ïa phylliew jingmut mynta ha kaba ïadei bad ka auditorium. Te ngi nang ïa bud dien ïa kane ha kano tang ba ka dei ban don ka jaka kaba kham kylluid, kaba kham biang na ka bynta ban ïoh ïa ka auditorium jong ka shnong. Te ngi nang ïa syllok bad ka dorbar shnong na ka bynta kumno ban pynthikna ba ngin bud dien ban wad ïa ki lad jingïarap, ban leh shisien leh ïa baroh ki jingdonkam, ym lah ïa kata. Nga sngewthuh na ka liang jong nga ruh ngam nud ban kular. Te hynrei ngin pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti kum u nongmihkhmat jong phi. Ngan don ryngkat bad phi na ka bynta ki jingdonkam. Ka seng longkmie Mawroh kaba long kum ka stieh ban ïada na ka bynta kiba bun ki jingsniew hapoh shnong, nga nud ban ong. Kitbok kitrwiang ïa ka seng longkmie ruh, ki jingdonkam ki jong phi ruh ki don kiba ngin sa ïakynduh na ka por sha ka por.